Kajing pule na ka kitab u Hosea kalandong ka bakat saw kad khot ar hadu shipho. Do wan pai sha utrai, but do terwa kane kajing duwai hau. To map ya kipap jungi bat tu priang ya kajing duwai jungi. Kumta ngin sayro ya me kumba ngila kula. Ka Assyria kamla ban pila yangi, bat ki kalit ma kimla ban yada yangi. Ngin ong shu ha ki blay thao pilong u blay jungi. Ngi pla ko kenran, bahame u kun swen u shem ya kajing iet kpa. Ngan sayalam biang ya ki pa chunga, shanga ngan iet yaki da kado nu chunga baro, na barba ngam bitar shu yaki. Ngan long yaki paid Israel, kum ka umjar haka kndor kyang, kin phu kum utiu lili, kin su thiet chiliu, kum kiding ka Lebanon. Kin sakhi san thmai, but kin sa itnat kum kiding olem. Kin sa iubi kum kiding kedar ka Lebanon. Sa shisin kin im hapo ka jingyada junga. Kin ki limbu kum ka kper, kin so kum uding wan, kin sa paunam kum ka wan Lebanon. Kibat Israel kin yaday ay shu bat kiblay thao, ngan jubab yaki jingdawai jungki bat ngan ri yaki, ngan salong yapi uding bayay jangam, ngan long katalong jong ki jingkir khu baro. Kito ki bastar to kin shempang ya kabala tho hangne, bat kin pliang ya ka nadu kado nut. Kalinti jong utrai ki long ki babed, bat ki riu hok ki yad haki Henry, ki nong pap ki jenthot bat ki kilon namar ba kim bud yaki. Kaktiin jong utrai. Kasam san fuway kad khot iway hadu ar, Henry hadu inyo shupho hadu khat ar, bat khat san. Tu isen ay yanga ablay, kad kum kajing i jome, tu pendam ya kapap junga da kajing sbun bakraw jome, do sat par ya kasang junga, tu penkhu yanga na kapap junga, na marba mi iet ya kajing khu kado nut, to hikai yanga, kijing maya kajing star, to sendret yanga da uhi shob, bat ngan sakhun, to sat yanga, bat ngan sali palat ya kayor. Tu thau hanga ka do nut ka bukhuj, ablay batubu hanga ka mensium ka bath mai bat ka bayay ne, wat be no yanga nakmat jome, but wat weng no nanga ya ka mensium ka jingkhuj jome, to ay biang hanga ya ka jingkmen, ka jingpen im jome, but tu kirshan yanga da ka mensium ka bajensur. A try to pli mame ya kirmyang shintur junga, but ka shintur junga kan sayaro yame. Ka gospel kat kum Matthew bukhuj kilandong ka bashipo, kad khot khatin rio hadu ar pulai. Da ken mau nga pha yapi kum kilang rod hapdeng ki suri. To long namar kata ki basyan kum kipsen, but ki baloi kum ki paro. To sumar na ba andan ki briu ki ban kem yapi, bat ring sha ki ying bishar, bat kin sempat yapi ha ki sinakok jungki. Kin setyan bishar yapi hakman ki lingsor, bat ki siem, kumta pinlong sakhi yanga, ha ki bat ha ki gentle. Haba ki tiyan bishar yapi, wat kuslay ayu ni kumno pinkren, and the poi kata kapor, ansa ay hapi ya ka ay, bankren bat kumno bankren, na bakiktiin ba pikren kin omlong, ki jong pi, kin wan na umensium jong ukpa jong pi. Ubakren hapi, ki briu kin ID yala ki para sha ka jingyam, kumju ki pa kin le yala ki khun ru kin yeng persha yala ki kmi ki pa, but kin pa penyap yaki. Manla ubriu un isi yapi, namar jonga Henry, ubriu ubayay ne hadu bakon un lat im. Haba kin le ben yapi,
hakaway kishnong to pet no shakaway pan nga ong hapi phin om la pindep lut ya kishnong Israel shwa ba unwan ukhun ubriu ka gospel jong utrai